Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Ki nongshet jasngi haki skol ba pero ga jela hakas ngi balang ka lai phoi trik nailar arajar arpuar kila aipor hadu ubnai naiweng arajar arpuar ba ka sorkar jela kan pentrai kam no mardor ya ka jingdawa ban kentiu ya ka jingsiu bai nongsngi ya ki nongshet jasngi haki skol kani ka jing aipor jong ki nongshet jasngi kalong hadian ke jing kendo yau commissioner and secretary katnat Puli Puthi Dr. BDR Tiwari bat yau sekretari ketnat Puli Puthi u Ambrose CH Marak. Hakajing keran bigila pathai kubor kinong mikmat jong ne kenhuan kinong shet jasngi kila ongru bala da sorkar kamla men pun orlong ya kini jing dawa kumbala aipor hadu katayo bakhadu jong benai naiweng arajar afuar nakaliang jong ki kimban si ban penlong da kajing ki hakajela borok kowe kabat sedang nadu unok pra arajar afuar. Ya magane ka kalimat magane ka life way tarik bulan Agustus kong sap ngi penpau ka jing singo ka bakraw tam ya pi ki nong thok ka kwar ki badan hang shlong bat badan cha bhoy cha jantia cha baro namar pidai lipila patrai kam hok shisha ka bor ka jong pi lamna dai ka bor jong pi ki nong thok kwar imat ka sarkar kamyo sngaw kamyo ihiro ki khmat ngan kong ai ka jing kublai ya pi baro ya kane ka jing erap ka jing kersan ka jong pi na ka banta ki ngi ki bamdon ka surban kren te kublai sibon ya kane ta ka jing dai bat kane ka jing kendo ka jongi manta ka singi khadar baje ya Dr. BDR Tiwari bade commissioner secretary jong education ha jing don ka jong sa Ambrose si Marak pada secretary dan director jong education department jingya keren nakaliang ke government ki ong yangi ki yatho ba nakaliang education department kale pha ya ka proposal nado ka khadwaitrik new banai July hado ka ni snio kadang pha ya ka proposal sya ka planning bat ka finance department nakabanta ban enhance na ban pankeu no ya kane ka jing ais ng bah sa kalai hajar ka bakanthop bat 6000 na union government na sarkar kami bat 8000 na ka state share na ka state budget temanta ka syong ka basa baro ban kaimandia kadai sa na ka finance department bat ka planning sige ong kiya to yani kadan ka jing kermen ba ka finance kan bat ka cabinet kan sa ay kane ka jing tharang ka jing karpat ka jongi te hajing adai bat ka wai pat ka jing dawa ka jing karpat ka jongi ban seo na banta khat ar banai kemut bat December ba January nakaliang jongki ki ong ba kedang wat kilat kelenti hoj ngidai ba hakni jala Meghalaya ngidon kam gikuk ya ka ban pendon ka ban kapisan na banta ban penkemen por ka Christmas bat ban hit got hit sulat hit uniform te wat kataro ki ong ba kadai ka midday meal scheme na PM portion kadai ka central scheme kara dan ka nom seban save tang shpeu banai ndai kadang ya wat lat kalenti ba hangne ka ni government kadai ban pedeng ya ka ni ka jing tarwa ka chung te jing kadai bat ka LPG na tendang gas bengipan namar ba ki kena school menta bat kinang bat kikuk ki haban wanra ya ki ding ban phang ban shed ka jaha school te nagaliang jongki ka government ko ang ka sarkar jalla kamla ban le ya kane kamla ban ay ya LPG gas nega sa habarok gi school ndra gi urban area kila ya persyang kadaw bakimla ki ang bakam dan ka norms na ka na ka central government badai ban le ban ay ya ki tendong gas nakajing dai kane nagaliang ga jongi ni krensai ya ki ni ki armut ki officers yung ladaka ga norms kam don pensina na state government namar ba khna school manta ki wa haban le school na nong kondong khamtam ki haban rabat ki deng ban sajja ba yo ki ko ban sajja ki ko ru haban rab ki deng ndai ke bai ma manta ba hangne selong ro ki dang don ki school ki badan kam ki deng e jing dai bat kane
Yang pat ke klau hang ne shalom. Ke klau rekor ke ni. Labi ai ke LPG kan sapoi di senen sang alai senen menta kita ngim yo isu ke klau. Hideng kin selen lo. Tena ta kadang ipan ke ni ki ongin sedang perkhat. Te ya kan ni ka jing ya kan ki concern ki ni ba kam kong san ke dai kata ba enhancement ke government ni don ka jing kerman. Ya baru ki bantang ki bang ya keren bah menta ngiong ba ngin aipor ya ke government hado ka tarik ka bak hado jong November ka last week November lada ka sarkar kam ay ka jubab ba pan yakini ke jing pan bentrai kam yak ay ka ngi dewa ka dawa ngi ka pat menai December ngin panlong ka jing yakhi ka bakham he sho namar ma barok ki jalla ki district ke badan hapok Meghalaya in one lot ko te yamantaro ang nekisngi ka arsngiro ya tho yaki bamdai tang na jancha yo pi ong bakadai jancha ni dai ngi move na all jantia tambahang ne ngi yung song summit ngi song sngi hang ne ki wan na po West Coast Hills na wan na po Riboy nang ni East Coast Hills except nang Nagaro Hills kempat poy taka dai ka jinga karen yaki ngi la ai ka ultimatum hado ubanai November nang talakam don kano ka ngi ong ya tho yo commissioner kawai nginam traikam syok kum kiko kapok kami devil scheme na PM portion menta bat ban pendo pendam sendon ya kan ka PM portion na po ka jala Meghalaya namar ka jinglap ka jongi bakapan selur ya kilong keme ban simram ya kiko kapan selur ya kilong keme ke ban khon ke ban lok ban ilok kilok nagtaka daw ngim ko aban pensitom ban bagajala ka jongi kinong song snong hamtam kiko kinlong kindang long rew penduk syo kat badang don kani kami devin scheme nagtaka daw ay nam ay November ngin rai no December kiong yang iba ya kata ngikmi nanti ka don ka jing kerman takata ka dai ka jing yakran ka bangi ban ay bat ka government ngikmi nanti ka don baro nakaba ka bor bat jong pi media baka bor jong kinong ikai kibadana school dan mata bat kan PM portion kena school manta kila ayam sa kisnong kira dan keding sa phone mugim yo ban ba mi ni gaja ndon sa nong sadja nang ta kibai kipala don kiba phone ba ong yangi singa ba ikon ke jongi kim yo bam bang show school ong ya keren lang ba government taka ne baro ka jing ya keren ke jongi tayo ka tayo ka LPG ki ong hapo ki urban area kila ya persyang ba pandan ban ba ka LPG kandan ta sikiway pat na marba ka stock nagi gas agencies kimdan sa kaway ro baga ka dorjong katandong gas ro kradan do siya jartam kaway telar ki ay sa tero kan kita suso ya ka budget dan ka daw wala ka tar bilang wad kilat nagaling ka jongi hajing day bat kane ban enhance ya kane ka ban penkiw jing ais ngobha banhun ngimpat hun pediang tang ya ka bakal ka education department ka finance kidang iwat kilanti namar ka den na ka budget jong ka state kani ka jinga ki jongi kadang teng hado banai November lada kam don ngin kam penjor syo jabaro ka jala Meghalaya banai December ngin pediang ya kata anda kala trikam kila ai de Kalau mentapin weng nak saya kena jinga ki jong ki na kun ka jinga ki ka jongi ngin dang teng nginam song syo ang ne ngin like pai no sikiyeng na mangin yo ban pentrai kam syo ya kani kami di scheme na ikon kena school kin yo ba henry ngin weng ya kani tat anda ka sarkar kan ay ni hadu November lada ka mahapo ni November December ngin penjor syo ka jing ki yang ga state government kala ay ka jing tarwa ba naka budget jong ga state kan ay hajar menta kala don siya lupa but total ka baro ar kandong lai hajar sibanai state government kan ai ar hajar ya central government menta ka don hajar sibanai temot baro ka dai lai hajar hakane kat kumalong hajar sibanai kibihai kala long lai po ar tung ka sisni tandala yo pat kata keti ka bandon lai hajar sibanai tingin sa ten pat kala wan kenai po tam ni jinga dai bat kane ka kading haban wanra kena school ka haban letong jana katam ni banai September Oktober ngin yaisha ngin penlek kum bakalong hadu November
Tangi community hakini ki banai ni kita banwan. Kas government kan aino ka approval nang ta hinle ta ka oi.